Ban Shakri ki pait nongrap ha kajela bat ban kentiu ka yo ka kon ka Hills Farmer Union kalami shakhmat ban yalam lenti ki nongram ki bana ka shnong Sonidan bat ki shnong bamarkham dakaba kala pli ka jakari khuns yar lane ka poultry farm project ka ba layarap beitengka daka SBI Bank lengba ka KCC loan la plino ekatei ka jakari khuns yar daka Dr. Arwaka Lalu kum ka kongsan hagaba kala yaro ekani ka sinjam kabala shim daka Hills Farmer Union Satyajit Chaudhary Chief Manager jong ka Umsning Branch RACC kum usumbut kongsan ulakran bat penslur baga SBI Bank ka don ka thong ban penslur ki nong song snong ban don ni ka jingya dei ka bajantam bat ka bank bat lengba ki loan ki bapher la ban penbhai ki kam ki ba ki nongrap ki thumu bat ban poi sha ka thong hagate ka sngi la yo ru ka jingkran no General Secretary ka Hills Farmer Union Central Body uba Alfenberg Karsentiu uba Roswell Shadam bat yakate ka jingyalang la penyai do ba Morning Star umba Bendim ya kene kam. Kadang kijing smokia habang ayo I bagi kon samla jogar ri baga jak benriu ka jongi kimi syakmat ban yakon ban skou chaka sarkar bagi au bagi kim don kam. Tenre nga kum unong yalam jogi nong rep ubashang sha west ka siel ubashang sha east ka siel ubashang sha west Jainti Hill ubashang sha Garo Hills. Ngayo I ya kijing don kam kaba ni don kam ban pin ki im ya ki kam ki bagi ngilatre bat bagi don kamru bangin pen aimen siam ki samna bakim dei shu ban mi na ki jong kisnong henrei baki dei ban pen im ya ka kam ka jong ki kani ka kam ka ba ni petelenti ki nongrep ni soto ba kat kun ka jing yo ka statistik ka bangi yo tang ka peleng ka bawan ka peleng ni kawan south rock santrok ha ka shimit ban wan pen poi ye ki peleng syakani ka ri ka ba ye ki jong bun ki nongrep ha ka bangi let ban ai awareness program ha ka bangi ong ya ka ha ka dei ba ka diary bagi nongrep ki jongi kin ri ki masi ki nongrep ki jongi ki ongim didut tenrei bagi artrok bagi laitrok kapoi kedut amul tasa kapaya keleng kali kasi bejantia ka jongi tedai namar kata kadang ngi kwa ban penslori ki nongrep ki jongi bagani ka di kejing sedang baga Hills Farmer Union ka kwa ban betelenti ki nongrep baladangi ra ban ri ki ni ki siar layer dei namar kata kadang ngi keren bah bagi batu director jong kani ka mukop bat ngila ong ye iba la da fi ai ngi de ki one day check ngin jenjar bha ban ri namar ki nongrep ki jongi ki pandan ni experience te de namar kata kada ila pensitam ban ri ki ni kisiar hadu shibnai naga benta ban wanra menta kasngi bangila yo I kum to ban sam sheki nongrep ki jongi donro ki ba lada kim prak ka pisa don ka por ba pensong skuli ki kun chasor ki dino do we usniam kila yo ban kit kot itu ki kun kini ki deki cinyarap chopi ki cinyarap ya pi henre menta pate ka namlong syuk menta ki wan kini ki new methods ki new technology ka cimpang ro ka babon menta pim pa ju snyo ki cimpang ha ki jingri ki jong bawan mensua ni ong ki exotic disease ki bawan na syaba menta pi travis yo banahi ka African swine fever pala sar sisa ki snyang ki jongi ni kung department ro ngina sya sisa ya kane kina ta sisa ya ki fan ki jongi kan no ka sarkar kala pelut yang i bangin pelut ya ka to ki snyang ki jingri ki jongi hang to hanre ka wan sar kani ka cimpang kalong kum covid ladang ile kan no ha jing start ka jongi ki doktor jongi ki bala piang ka jing nang jing start ki BFA jongi ki badan hang to ki master role jongi ki badan hang to ki la tiplot hanre wan kani ka cimpang nimla anyada dang haki lai south nem ka sarkar government of India kala aya kani ka KCC ro sa veterinary department shiki livestock development shiki jingri shiki kamri jingri menswa ka don betang agriculture hanre mentang ni siong si saya ka sarkar jong prime minister jongi bola pli kani ka lan airo shiki jingri livestock ya ka KCC she don ro ki KCC drive kaleng hapo mithriya jongi ro ngiro don way officer jongi bale nodal officer po directory jongi Dr. Paul ipapan pajya kini ki KCC ni ai instruction si ki district veterinary officer ban pajya kini pat ni ya keren ro pat kibang bakin penkloy bakin pen step ya kini ki ban proses ya ki loan ya ki ayu dai dengan ong ya phi ko way ba kanu hi ka bangi sim de ka loan ka ba pihak ban ay ka pisa say na pana ngamet scam bakan long ka chimchok ban ong hi bangan yo ay mentawa inspection. So State Bank, as the tagline says, banker to every Indian. We are here
to be a part of each and every Indian citizen. That is the motto of State Bank of India. And we go to every nook and corner of the country to be a partner to your socio-economic development. And with that aim, with that intention, State Bank of India comes up with different initiatives, different programs. We are as our sir has said, even our sir also has expressed, we are having RCT in Umsning. RCT is a establishment for the unemployed people, for the unemployed youth especially, to get themselves trained and then come to the bank, take financial assistance and then grow of their own.